Namar ka jingkiew stet ka jingkhaïi be-aiñ ïa u drugs hapoh ka jylla Meghalaya ha kaba shibun ki samla ki la kylla long ki lanot la ki dei na sor ne nongkyndong, ki la shah teh mraw ha une u jingdih basniew bad ka buh ka jingma ha ka imlang ka sahlang namar ka jingkharoi ki kam sniew ha kiba bun ki liang bad kane ka la pynlong ïa kiba bun ban sngewdiaw. Halor kane ka jingkharoi jong u drugs na ka liang u Lamphang ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla uba dei ruh u President ka United Democratic Party u Bah Metbah Lyngdoh u la pynpaw ïa ka jingsngewsih bakhraw ban ïohi ba ki khun samla ki la ngop ha ki kam sniew namar ba ki la shah teh shah khum ha u drugs. Ïa kane u Bah Metbah u la pynpaw ha ka jingïalang pynkup burom da ka United Democratic Party Mawlai Circle ïa ki khynnah skul kiba dei ki trai shnong jong ka Mawlai ha kaba u la bynrap ba kum ki samla kiba la shah pynkup burom mynta ka sngi ba kin long kum ki brand ambassador ban ïarap ban pynsngewthuh ïa ki samla kiba la ngop ha ki kam sniew. Ka jingjyllei ha kaba ki khynnah kiba dang rit dang rit kine kiba long negative ha ka society ka jong ngi. Kine kiba long ka jingjynthut ïa ka society ka imlang sahlang jong ngi. Kine kiba long kiba i ba ka don ka jingduh jingkyrmen ïa ka future jong ka state ka jong ngi. Shano ki khun samla haba ngi ïohi ha kine ki por kiba mynta ki ngop ha ki kam kiba sniew. Man ka sngi pulit kem u buaid. Man ka sngi pulit u kem ki khynnah kiba rit rit. Dih drugs. Ngam ju kham kwah ba ngan kren ïa kine hapdeng jong ki program jong ki khynnah samla. Hynrei ngim banse kum ki nongïalam, ka la dei ka por ba ngin ai ka jingpynkit ïa phi. Namar ba la ngi kren ma ngi phi tip. Phi tip. Ka Mawlai area, ka Mawlai, ka shnong Mawlai kaba heh katne. Ka constituency baroh. Ka liang jong nga nga ïeng ha kane ka por kum uwei na ki nongmihkhmat ba don ka jingkitkhlieh. Haba ngi ïakren ïa kine ki subject, haba ngi ïakren ïa kine ki subject, ngi ïakren uwei ïa uwei. Kaei kaba donkam? Nda kren kiwei ki ong, oh, ki kmie ki kpa bym peit khun. Nda kren ki kmie ki kpa, ki kmie ki kpa ki ong khun ym kohnguh shuh. Nda kren ki kpa ba skul, ba skul kim thikna shuh. Ïakren uwei ïa uwei. Ngi donkam ïa kaban shim ïa la ka jong ka jingkitkhlieh marwei marwei. Nga ïohi shibun bha ki khynnah kiba la ngop mynta khamtam ha ki jingdih drugs. Ngam ong ba ka jingdih kiad, kiwei kiwei jingdih ka long kaba em. Kaba la nang kynrei haduh katta katta, haduh ka jingrit bad ka jinglap ka jingkem ïa kito kiba supply ka la long kaba la bun bha palat palat katta kaba ngim ju mutdur ha ka jingim jong ngi. Balei te? Balei poi katto katto shane? Namar don ki nongthied, don ki nongdih. Lada ngi la ngop ha kito, phi long mraw. Phi kiba don mynta ka sngi hangne kum ki khun samla, ki student jong ka Mawlai, ma phi phin dei ki ambassador. Ma phi phin dei ki nongai jingmut, ki nongïakhroh, ki nongïakjor, ki nongïasneng ïakraw para khynnah samla. Ym dei ban ïehnoh ban kyntait kito kiba ngop kiba hap ha kito. Ngim dei ban ngop ban ïahap lang bad kito kiba ïangat ha kito kijuh ki akor kiba sniew. Ngi donkam ïa phi kum ki khun samla. Samla ki long very active. Phi dang shait, phi dang khlaiñ bha. Ngi donkam ïa phi. Pyni ka nuksa jong phi na Mawlai. Wat leh ap ïa kiwei. Pyni ka nuksa. Nga sngewsih ban ïathuh ïa phi hangne ba kine ki jingdih basniew kim dei tang ha Mawlai. Kim dei tang sor Shillong. Kim dei tang hangno hangno ki jaka. La kylleng ka state baroh kawei. Dang don ki jaka kiba dang ïa buhrieh bha, ym pat tip kumno. Hangne sor ka la mih shabar. Ha Mawlai ruh don katto katne ba la mih shabar. Ngi ïohi ki media reports. ha Mairang, ha Nongstoiñ, ha Tura, ha Jowai, ha Khliehriat. Shano ka lawei ki khynnah samla? Kaei ka future? Phi dei ma phi te ki ban kit ïa ka future. Nga sa 5 snem ne 10 snem ka ba phi kai ba jrong. La ban shong thait noh na ka politics. Mano ban take over? Sngewbha ïa wei phi. Wat ong tang ka sorkar, wat ong tang u pulit, wat ong tang u rangbah shnong, wat ong tang u ba u i seng long me em. Phi ruh phi don ka bynta kaba khraw bha. Kum ki khun samla ban rat nyngkong ïa kane ka jingjot bad ka jingsniew kaba ap na ka bynta ka imlang sahlang jong ngi. Kaba ap ïa ka imlang sahlang jong ngi. Kaba ap ïa ka society jong ngi. Kaba ap ban bam ban kjit ïa ki khun samla jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Da lei lei ngim dei ban ailad ïa kane. Ngin ïa trei ryngkat na ka bynta kaba bha.